himen ko para bayit hautray Jesus Christ. Gospel jung Lucas kaba continue kalastang ban hikaya ki apostol kumno kila banlongi sindran ki bajanai. But Jesus lakadaw ya ki apostol bon kiye baro kabalong ka dakashin jong ki shakri ki bajanai. Kumno ngila banlong ki shakri ki bajanai. But ban pendibit ya kane kakam ujisu udang kindu ya ki apostol baki deben kiar na bon kiye ke baro kideben kiar na ke jingsiniu ban nangdaw Jesu la ong pide bandon ke jinge haba pi duai da ke jinge haba pi le kano ka kam da ke jinge pila ban le ke kambala but nangda pi wan pai na ka lengka na ke jingtre kaba pila tre da ke jinge da ke jingshania ha uble pimde ban dawa eye kane kalonga jimmut kabau Jesu yai beteng ban hikaya ni ladang ilaban le eye namar bang idon hangi yaga jinga e bala ai hautrai ladang ilaban le kambala namar ba ngidon ke jinge hau Jesu ladang ilaban yarap yano namar ba ngidon ke jinga e jengobele ngimla ban kransoro ngimla ban dawa eye nagabenda kata ke jingle omde mangi balale yakata Henry iyaka jingdon jongu Jesu ka jinga e jongu Jesu yaka bor jongu Jesu kala trelemba jongi lada ka jinga e jongu trai kala trelemba jongi ne ka bor jongu trai ka trekam hapo jongi ngimla banon kadena mar jonga ngimla ban kran saram banon namar jonga ngalaleki kam Lesi bunsin kane kalonga jimma yangi ki bange ni kren sarong habang ila le eye nagabinda uble ni kren sarong habang ila shakri ya uble ni kren sarong habang ila ban pinbiang eye hakabala bakat tino bale ka ang kaye ka daw ni kren sarong nimdon eye ban kren sarong halor kane ka pang na marbale Ujisu hi utray kam hapo jangi ladang ikwa ban kren sarong na marba ngidon kano ka jingjob ngideben kren sarong ya ujisu ngideben kren sarong ya ka jingkerku ka batray kam hapo jangi ya ka jinga e ka batray kam hapo jangi kane kalonga jingmud kaba ujisu ukadaw hangi lemba ushakri bawan pai nagalengka ne naka jing shakri iya kilamboro ne ka jing sumar kane kalonga jingmud kabangi deban sautu habangi puson ya kane kabinda jonga gospel namar bale Jesu ang kumno habapi wan pai pimde ban dawa ya ka jimbam pimde ban shombam shuki ban ong tok ai bam yenga henre ushakri udeban shakri ya ukindran ushakri umlaban dawa kaya kanega jing dawa kaba ujisu kren jing dawa kalonga burom kaba ngidon kam banyo na ujisu jing dawa kalonga jinggerku kaba ngidon kam haka jingim ka jongi nagadaga daw ko himmen ko para haba ni kren shapang kanega jing shakri ngideben nong ngilong siro ngilong bam larkam namarba ngimde kibatre henre bade ujisu utre hapo jogi ban nangta ladangi peit ya kaneka kitab jingstad ngila banyo i ba ujis ublay ula ong ki mensiem jongi bahok ki don hakati jongo balay ladang idon hakati jongo balay kumnong ilaban long ki bahok kumlong ilaban long ban pinman hok ya ladang imdon bor ban pinman hok henry ublehi upinman hok yangi ublehi udang pensole yangi ublehi udang penkantang yangi
Sisin ublay upin kantang yangi na marba ngila yid yawu, ngila kongo yawu, ngi syakri yawu, ngidon kamban sautu, kabor kawan na utray, bad kata kabor kapenjanay ya ka jingim jongi. Bad day na kata kadaw, haba ngi poy siya kati jong ublay upin manhok yangi, na marba upin manhok yangi, ngidang yo bor, ban sensyari gejait benriu upai jong oblay nakata daw ngi haben sautu sisin bangi iap na kaneka porte sisin bangi ino ya kaneka porte utrai hi udang penyai ya ka jingim jongi kabamut ya ka jingim kabadang wansan kalong ka por jang ka jinggerku namar utrai unai borengi ban sensyar ya ki briu baro kaneka de ka jingmut kaba namar ngi kerlalong gibahok Sisin bangi kerlalong gibahok ni yo bor bandon lang bad ublay ya ka hok jeng ublay ka ai hangi nakata ka daw haba ujisu kran pang syakri ni demen sautu haba ublay u ai bor haba ujisu ai bor nginang yo jingkuy nginang yo ya ka jingim mensiam kaba nilla kaba kuy kaba perlong yangi balongi syakri ke bajanai syakri ke bakoi syakri badap da kabor te naga daga daw habangi syong hakama tu jisu namar bangi lele kano kam kae kabangi de bandon kapo ngalong syakri bam larka bale ngi kerlalong unprofitable bale ngi long ngi kerlalong gi syakri bam larka namar bale uble umdon kam yaga jing syakri jongi ujisu umdon kam ya jing syakri ngimla ban pinkuit ya ujisu ngimla ban pinkuit ya uble ha kano ke jing long jongi namar ngimdon eye ban pinkuit ya uble ngimdon eye kabala ban penjanai ya uble tinaga taka daw ngilom bam larkam ngimdon eye kabang ilaban pinkrao ya uble lada ujisu ye hangi ngimla ban pindon burom ya uble Lada ujisu ye ngimla ban snokoi kabamut ka jingkoi ka wanna ujisu ka burom ka wanna ujisu ka jingit ka wanna ujisu ka jingisne ka wanna ujisu ka jimmap ka wanna ujisu ya ka bor ka wanna ujisu bad ngimju ai bor ya ujisu ngimju ai jingkoi ya ujisu na marumdon kam na marulong ublay bakoi nakata ka daw ngideban nong ngalong bamlar kam ha ka jingim jongi but mano ba pelong yangi ba don burom na mar ka burom jongo black kating shine halo jongi haman laga por habang iban ban shang duai hakama tu jisu ngide bandon yang kanega jinglong ngide bandon yang kanega jing snow ngamlong eye ladang ngalong eye minta na mar ba ujisu ula ibit yanga bang ngalong ukun jongo te kanega jinglong kan yarap yangiru banum shetkala iya ka jing syakri ya uble banginang kui shushu tonginang duai hakane ki ukrish bakoi da ka bangais kem ya ka jingim ka badangwan ya ka jingim ka balawai jungi ba ka ba shanya tlilan ya ka ka jingkot ka jung uble nginang syakri telese habaki briu kim burom yangi kim pidiang yangi kim kongu yangi lese kim id yangi ngimde bandu jingkarmen ngide banno dei na marba ngalong syakri bam larka na marba ngamdon kano ka jinga e ka patrikam hapo jonga kibri ki ken kumne yanga lese ngi haban nong nang tre shutam shushu banyajan badu jisu haka jingim jongi gidwai hagane gi ukrish bakoi na gabinda kane ka jingai jisu id karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi kramba ka jing syakri jongi kalong kaba pindon burom yame bangilongi syakri bam larkam de mame me pindon kam yangi de mame me ai boringi bangilong ke bakongu lender thai haga jingim jongi enyaro yau trai Jesus Christ amen.